I declare the Rivoy Presbyterian Higher Secondary School Football Academy open. Ka School Rivoy Presbyterian Higher Secondary School Nongpo mentaka sengi ka nyau tarik risau arjar arpoar kalapli ya kaslam a jinghika ya lekai football kabelatip kum ka football academy kabaya katay kaslam a jinghika lawan ban pli da uba Meral Bonds im MLA ka Nongpo constituency. Kat kumu principal jong katay ka school ulayat hu baka jingtmu ban bu ya katay kaslam a jinghika ya lekai football kadehi nakabenta ban ailat islanti bat ban kentiu ye ki khna pule jong katay ka shlam ki badan ye kasab ha ka jingle kai football Baro ki khna school ki badan ngam bakala ban ong tharai aga sgi ka ba lapan bana ban enroll ya ki khna lakin sim benta kan the ban sinrang ha ka de ka academy ban yo ye ki jikai Kindan shibun ki ban kuat bani sim benda. Marbani lekai ya ka football barok ni justru kena. One of the most popular sports in Meghalaya in Rivoy dari football. Kapa barok ni justru kena. Ngar masih lekai football ni semua. Nomor bahag apa sedang kindan shibun ki jengke. Ni suatu kamlong ka masuk ban penlong ya ka academy kandon ka certain nominal fees ka bakin hapan seal namar bi coach hapan seal bikin hikai itu adu mentala ngambak kala ka makampat don kano ke jingerap kepang na kalian sokan ndri gede ke jing simkhia na kalian jong principal jinong hikai ka managing committee ban pendon ya ka academy hang ni kenang baki kena kenthe bersunrang kinang pendidikan football to khuble sibon ya phiu Rivoy news ka jingthmu bat ka ji I jungi kum ka school bandon no kene ka football academy ka long ban lumlang ki khna ban penyo ki ya ka sap mah ka sap ka phong kamtam ka jile kai football I menta ki bopon ki khna ki don kene ka jing sultanat e football ki persang ban le ya le satu le shaway Tengi ban lumlang ini kena daga ba play no ya kena ka academy ka school kenang ba kila ban ya simenta kila ban yo tegi skills kuno ban le kai football nang ta kin don ka confidence nang ta kin long comfortable kin ki good players hage sing bahadin te ya kane ka football academy ka dei ka bangi sedang jimut na ki staff meeting aden katu ngela ya pha ka kam sa managing committee ro sukuman kala recommend bala sya kane bandon kane football academy bad ya mentahi kane football academy ka bangisang play mtakasi ka jintumo ka long tang nang bantai khna ki ba pule kane ka school ka karta ka long katkum ka jipen bai ka long khatar ki ba khatar snam hadu khat news nam te kane ka academy ka de nak bantai jong ki khna kanthei bat sinrang takamot ba kino ki bakwa ngi playlat iki kino bakwa ban enroll kila ban simenta ka academy bat ya kana ka timing la ka por ka ban practice kalong ha ka jipembe jungi bat coach ro ude ubala ubala don ka jing tuet tengi penbek ya mentahi ngi penbek janjan net hadin bala high school tere sedon ki por ki ba ngi don kam ro ban penbek non step kat kum ka jington kam te hapo ka sitiyo kat bala ngi penyo arsin iki kenthai bat arsin nong tai khana sinrang te kata ka long ka jing penbek na kalyang jo school te lese kadam ka jing tomorrow ba hakisnam ke badang wan lada don kino khamtam kini ki sinong ni marjan ane ki school ki marjan ki bakwa ban ya ban rong sikane academy ki de ban wan na kalti ka bade lese long ba jong ka kikimi ki pa jong ki lama ka school bagi don kemot ken hap enroll hak takar kom ka ba tikana kanang ba kanika ka academy kan long ka baya bet ya ente